Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha, ka Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Tang jong ba sngewbha um lei tang un khang ta ha ïing ma ngi, un thang sha ïing ma ngi baroh. Ki nongdie dynamic baroh un rat da ka bulldozer. Namar ka election nangne. U MLA jong ka 19 South Shillong Constituency u Bah Sanbor Shullai u la ong ba bun ki seng saiñ pyrthei ki pyntieng bad pynbieit ïa ki paidbah ha ka por ba u ïakhun na ka BJP ha u snem 2018. Da kaba ong ba lada u Bah Sanbor un jop, un khang lut ïa ki ïing mane bad un khang lut ïa baroh ki dukan die doh masi. Hynrei hadien ba u la jop, ka long pynban markhongpong bad u ai skim mar 25,000 tyngka ïa ki 50 ngut ki samla ba kin plie dukan die doh masi. Ïa kane u la kren ha ka jingïakynduh bad ki nongïalam ka BJP na Mawphlang Constituency ha ryngkat ka jingïadon lang u Bah Wosari Rani, u ban sa long u kyrtong ka BJP na Mawphlang Constituency. Mynta ka sngi long kum u khot. U sngewthuh ïa u shah ka jingthar. U sngewthuh ba ïa u shah ka jingthar, ta ka daw u shong miet la ban sih ban thaw ki jait ki skim kumno ban kyrshan. Man ka lockdown ar snem. U shong khui kumno ban wanrah ïa ka, mo, ïa ka budget. Ban mang pisa, ka ban ai khaw ba duk, ka dei ka sien ba nyngkong ka history. Haduh mynta phi ïoh tu khaw ba duk. Jait ki jait ki skim phi ïoh phi tip phi. Te shong noh ngi dang bun program sien ngi leh, ngi sien kynduh. Te ngan ïathuh ïa phi. Ha kiti ki ar sien kiba nga jop, kum MLA nga jop na ka NCP. 2008, 2013 nga jop na ka NCP. Ju ïa tip ka party NCP mynta mo, jong Sharad Pawar. Ka symbol jong ka bansi. Te 13 snem te ngam shym la lah ban rah skim ïa u. Namar balei? Ym dei te ka NCP ba synshar hapoh Delhi. Ka dei ka BJP. Te da la kumne da ïoh ki nongkyrshan to ba ki ïeit pat ki paidbah ïa nga pat. Nga jop. Wat la ngam lah ban rah skim ruh. Da la ong ka jingkyrsiew, ka jingkhot. Bad samla, bad sambhoi, bad rangbah, bad longkmie. Te la ïa sdang ban ïa shong meeting shong ïew. Baroh baroh ki ong to ïa peit ki kam kiba bha jong Modi. Kine ki kam kiba bha ki jong Narendra Modi ba ka BJP te nga rung noh sha BJP. Pyrkhat nga shem hangne. Tang ha kine ki san snem nga la ïoh 280 klur ha constituency. Leit sha constituency jong nga, ïa shu. Namar ba nga dei u khun khadduh jong Narendra Modi. Ma nga dei ba wan ruh ha jingthiah jong u shongkai. Wan ruh u minister ruh ha jingthiah jong u, ïa dih sha ïa snoh. Namar ta ka ri jong u, namar ta ka roi ka par. Te phi hap ïa trei shitom ong ba tang ba rani, ba rani in shu shang marwei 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 sngi. Ka jingïaleh jong ngi, ka jingïaleh jong phi hap ïa trei shitom. Haba phi trei shitom, haba phi jop, phi suk. Itai i jingkyrpad jong nga mo. Te ïa ka mynta san snem. Phi, ha ki por por election, kin shim ki jingpynshoi. Kiba thok kiba thap, ki ktien phareng ki political propaganda. Ba ka BJP ba pyrshah ïa ka star, ba pyrshah ïa ka pyrshah bam ka masi. Ha? Ïa nga ruh por ba ïaleh na BJP, u ta da ba sngewbha ba da ha ta. Tang jong ba sngewbha, um dei tang un khang ta la ïing ma ngi. Un thang sha ïing ma ngi baroh. Ki nongdie dynamic baroh un rat da ka bulldozer. Te ma don ba kata ka jingïa. Nda la jop ba sngewbha nam sum shit ïaleh kmen Christmas. Lashai ngi ïaid karor. Da ki hajar ngi ïaid karor bad nga. Ngin sam Christmas gift, ngin sam bam sam dei, ïa ba duk ba suk, ïa ba kyrduh, bam, khar ban khas, ïa ba lok ngi ïaid karor. Mat u snem ngi ïaid karor. Nda la jop ba sngewbha BJP, 50 ngut. Nga ai skim mar 25,000 ban plie dukan doh masi. Te da phi ong haduh katta katta ba kiwei kiwei ki party naduh ka NPP, ka UDP, ka HSPDP, ka kiwei kiwei ki party, ki TMC. Ha? Ki ong ha ka por election te kin ïeng ha ban rynsan. Ki ong Bad ngan wad ïa ka ryndang ha khmat jong ki paidbah bad ka BJP ngim ïa trei da lei lei. Haduh katta. Nda la dep jop pat bad ka BJP bye bye ka duk. Balei? Ngam i pisa. La buh Delhi. Ai pisa te long ma ïa trei bad ka BJP. Phi kine ki bit. Tu ïa ni. Ha kaba khatduh phi ap wan shano phi u Chief Minister, u Speaker, na ka por skul ha bri ra pul thli Modi. Dei ra ha bri khrong sha ka Delhi. Lei u bri ai ka party kaba ha bri khrong, ha bri direct sha ka party kaba phi baroh phi ïoh rung ka jingthiah ïa Modi. Te kita ki ba nga pynshong u ma phi. Ka daw kaba nyngkong eh, ka daw kaba ha khmat eh ïa nga ba ngan mih sha kane ka jylli ka dei kane. Kum u samla rangbah jong ka constituency, haba nga ïohi ïa ki lyngkha shrah hapoh jong ka constituency, nga ïohi ka don ka jingduna ha ka roi ka par, ka don ka jingsahdien ha ka constituency hi baroh kawei. Bad dei kane ka daw kaba pynlong ïa nga kum u samla rangbah bad ka ktik ïa ka jingmut jingpyrkhat jong nga. Bad nga shim ïa kane ka rai ban ong ngan mih shakhmat ban tyrong, ban kitlang, ban bah ïa ka khia ka shon jong u paidbah jong ka constituency hi baroh kawei.